Public people are saying hakaneka video ka janga ka ba manta ka singi te kumba pitti mo hato kini ki YouTube channel ki ba penmi ki to ki jingwa AI pila yo singa we hakane ki tai ki YouTube channel ki don ki ba penmi ye kini ki jingwa AI na ta ki video AI bat kom ta ter ki jaj pa ki shina ki generate da ki link jong ka AI lamba da ka Google ta hato kini ki YouTube channel ki yo na ban kamai pisa lada ki boot lane kim boot ha kita ki role ki ain ki bala bu ta ka YouTube ha ki bede ban kane ka role ka ain ka bala bu da ka sarkar India ka jongi ha ka ba mta usnam kini ki video ki ba penmi ye kini ki video AI mo kin sa delete hapo ka arap saw kanta ya kito ki video ki ba kishna lengba da ka AI ya kini ki role ki ain kumba pitip mo namar ba ka jing shna ya kini ki AI kala ban pan bahaya ki bro na ta kala ru ban pan snew ha ki bide bat ka rukom jing shna jong ki lamba da kini ki AI video ha ka ba kishna ya kum ki judge video ki ba omla ban mudur ba omla ban priang hak bide baka rokom shna ka jongki lamba da ke ai te kumba pitip mo hapo kari khasi ka jongi ro phela ai ban yo I ya kane ka jing penyat kane ka jing shna ai ka jongki hakaba kum ka wei ka po sapo ka riboy police ri jongi mo ka ba pi iba one ai kublei u tram hak bide bat ki pulet na po riboy te kum kito ki judging shna ki yo I ba ka sorka India mo ka ki don ka to ka ne ki bajaj shna video ki pen bakla no ha ki bide bat ka jingshna lamba da ki ne ai te kito ki bro ki ba pet pat ya kito ki video la ne ki dur la ne ki dar ha ka ba ki yo I lamba da kito ki dur ki video ki dang mudur ba ka to ka dur ba ka to ka video ka dei ka ba shisha te den ta ka daw mo ba yola se ki bro ki donru ki ba prakhat ba ka dei ka ba shisha de ki bro ki ba tip te ki tip ba ka dei ka jingshna ai te ki bro ka shna ki prakhat ba ka dei ka jingshisha kata ka mod ka yala bakla ya kito ki pajba ki ba pej ya ka to ka video la ne ya ka to ka dor ha ka ba ka jingshna ka jongki te ka main pat hapo ka YouTube ka kompen like video mo omde re tang hapo Facebook la ne Instagram ro ha ki bede ba ha Facebook ro kila wanra ya ka ne ka role ka anya ki bede ba ka jingshna ya ka AI ka ba pin hapan tik yes la ne no hato ka video ka don m ka jingshna ka jongki lamba da ke ai la ne ka jing generate jongki da ke ai ha ka to ka video ha Facebook ro kala don ta ha YouTube le te kila khang prasha ha ki bide ba ka jingshna ai da phide ban tik ya ka ta ka box ba hato ka de ne m ka jingshna da ke ai hato kam de ne m ka bashna da ai ka ta pin hub ban verify pe hub ban check ba ha ki bide ha ka por ba pipin mi video hato ka de ne kam de ka bashna da ka AI ha YouTube ka jing pen mi video ka de ba ngi hub ban yo ka mai pisa lamba da ka to ka jing pen mi video ka jungi hapo ki YouTube channel ka jongi te ka de ne am ba ka hato ba kata ka YouTube channel ka jongi ka ba ngi pen mi mo menshua ngi la shna da buntli ki jorwai da buntli ki video hak bide ba ngi le da ka ai hato kane ka YouTube channel ka jongi hato kane ka video ka jongi ka yo na amban kamai pisa da ngi shna da ka ai ho oi ka jubab ka dei ho oi ba ka to ka video ka jopela ne ya ki to ki YouTube channel ke bashna da ka ai kila ban monetize ya ka to ka video ya ka to ka YouTube channel ka jonki lada ki tik ya kata ka box ka ba ki ongka alter content na pi pet hapo ka content jong ka video ka jong phi mo na pi click yaw to edit jong ka to ka video ka jong phi ngan pan I ka screen jong phi hang ne knam ba pin hub ban tip ba pin hub ban click yes la ne pi hub ban click no da pi page hapo ka video ka jong phi da pi click ya ka edit video jong ka to ka video ka jong phi mo da pi page kham harom da pi click show more harom ka badan ka to ka alter na ta ki jing architect say bat kia embedding ki don ha ka to ka line te da pila click ha ka to ka baki tho alter content te ka don ka we ka hajrong ka baki tho alter content hang tu pi mo te sa click ya ka to ka alter content hang to ta pi hang tu harum ki tho yes no ya ka to ka video ka jong pi te ka ne ka mod ba ka to ka video ka jong pi ka de ne em ba pi shna hi ki ong ka de ne em ba
pi haban generate da kai ai kata ki kali ya kito ki lai kali ki jingkali hang to te da dei ba ka video ka jong pi shna da kai ai mo la da dei ha ki jingrai la ne da dei ha ki dur la dei ha ka video ro da dei ba pi generate da kai ai wan ka kali kitang shna surok ha ka ne ki surok shnong ka chongi mo te ten ta ka daw te ngin dang ye continue ya kene ka video wala da ka tar mo pi asno ya ka sol ka jonga nga kampan chan kan dia te da pi I hang to ki kli ye pi ba ka to ka video ka jong pi phishna na em da ke ai da dei ba phishna da ka ai ye ki dur la ne ki video la ne kinu ki jingrai mo ki ba pi general la da ka ai da dei ba phishna ka ta pi hap an click yes ya ka to ka video ya ka to ka option da dei ba phishna da ka ai lada om dei ba phishna pi ring hi video kuma ring manga kumne ma da dei ba pi ring hi ki video da dei ba pi edit hi da dei ba pi shna hi da dei ba pi thau hi ya ka to ka video ka jong pi te pi hapat ban click no ya ka ne ka option te lada dei ki to ki YouTube channel ki ba jopen me video da ki AI video kum to mo te pi hap ban click ya ka to ka option yes da dei ba phim click ya ka to ka option hang to ka don ka jing thot la shai la shisngi ya ka to ka YouTube channel ka jong phi ka ba phimla ban yo monetize lamba da ka to ka video ka jong phi lamba da ke ba phi panmi ya ki ne ki generate AI ha po ki YouTube channel ki jong phi tela da pi kwa ban tip khamba ha ki bide ba ka ne mo te phi dei hi ban le ban click ya ka to ka option yes la da dei ha ki jingrai la da dei ha ki dur la ne dei ha ki video ki ba phishna AI te pi hap ban click yes ya ka to ka option la da pi click ya ka to ka option yes ka ta kamot la shai la shngi da ki wan kinu ki judge rule ha ki bide bat ke ka AI ru kato ka video la ne kato ka YouTube channel ka jong phi ka yo hi ban monetize ka dang phidang yo hi ban kamai pisa da ka ba phi panmi da ki video AI da ki jingrai AI la ne da ki dur AI ha ki bide bat ya kato ka kam ka ba phi de ban le ka kam ka ba phi hab ban click yes ya kato ka option te tang kum ne hi ka video ka ba mata ka sngi te lada ma phi ki ba phi ju shna ya ki ai video mo tanga karpa di phi ba pin click yes ya ka to ka option lada phi pin mi ya kum ki ne ki jai video te tang kum ne hi ka video nga kermen scam ba ka ne ka video ka chunga ka ba mata ka sngi kan ai jingrap na ka banta chong phi shimet mo te nga lada ka ne ka video ka chunga kan yarap tanga karpat ke soba salat se share ba subscribe ya ka ne ka channel ka chunga te tada do bagin se kedo haki we pat ki video haki we pat ki sngi sai season ngam pen kan mawi pi la da bitang spoi thamai ha ka ne ka YouTube channel ka chonga ka utang na dong shadong ka pat pi soba salat se share ba subscribe ya ka ne ka channel ka chonga te tang kum ne ngin pen kun na ya ka ne ka video te tada bagin ya kando haki we pat ki video kublai shibut